Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka film ba ngan batai mynta ka sngi ka dei ka It's a Boy Girl Thing. Ha ka jingsdang jong ka film, la pynithuh ïa ngi sha arngut ki samla, u Woody bad ka Nell. Ki arngut ki dei ki para marjan bad ki la long paralok naduh dang rit bad ki leit ruh ha kajuh ka skul. Hynrei mynta kim long shuh kiba ïajan bad kim ju ïakren shuh. Ha kawei ka miet, katba u Woody dang shad ha la ka kamra bad tim jingrwai, ka Nell ka pyrta na jingkhang ïit ban pynrit ïa ki jingrwai namar ba ka dang don eksamin. Hynrei u Woody uba sngewtynnat ban pynkhuslai ïa ka Nell um shym la sngap. Bad ha kaba khadduh u la ong ba lada ka Nell ka loit ki sopti bad pyni ïa u, un pynrit ïa ka jingrwai noh mar kumta. Kane ka pynbitar shisha ïa ka Nell bad ka la khang noh ïa ka jingkhang ïit. Hynrei haba ka leh ïa kane, ka jaiñphong jong ka ka jon, kaba pynlong ïa u Woody ban ïohi ïa ka, kaba pynduh burom ïa ka Nell. Hadien kane, ngi tip shaphang ki longïing bad ka rukom im jong ki arngut. U Woody u dei na ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot. Hynrei u long uba paw ha skul namar ba u don sap ha ka jinglehkai. Hynrei um nang bha ha ka jingpule. Ki kmie ki kpa jong u ki la kmen tang ba u la leit skul namar ki ngeit ba un shimti ïa ka dukan jong ka longïing jong ki ha ka lawei. Ha kawei pat ka liang, ka Nell ka dei ka samla kaba stad bad ka don ka thong ban leit pule ha kawei ka skul bah hadien ka high school. Ki kmie ki kpa jong ka ruh ki don ka jingkyrmen ba kan long ka lawyer ha ka lawei. Hynrei namar ba ka long ka samla kaba rit ka mynsiem bad kaba ïapher na kiwei, ka Nell kam shym la don paralok shibun bad ka la long ka briew tang kaba rim ha skul. Hadien ngi ruh ngi ïohi ba ki arngut ki kham ñiewbeiñ marwei bad ki ju ïashrut man ka por. Ha kawei ka sngi, u paralok jong u Woody ba kyrteng u Horse u la ban shaw ïa u da ka kali, katba ka Nell pat ka sahdien bad ka pep ïa ka school bus. Kumta ka hap ban ïaid marwei sha skul. Ha lynti sha skul, u Woody u ïohi ïa ka Nell bad u ïaid da ka kali jong u paralok jong u hajan jong ka. U pynjot ïa ka da ka um haduh ba ka la jied lut bad kane ka pynlong ïa ka Nell ban lehraiñ ha ki paidbah, khamtam ba u shñiuh jong ka u kylla long kum u popcorn. Ynda ka Nell ka la poi ha skul, ka sngewthuh ba ka dei ban ïakren bad u Woody. Hynrei ka pynkylla jingmut bad shna jingmut ban ym tyngkai por noh namar ka tip ba um dei uba bha bad ruh namar ka jingbitar jong ka ïa ka samla jong u, ka Brianna, kaba long ka briew kaba dam riang. Ha ka klas, u Woody u thoh ki kyntien kam kai ha ka computer jong ka Nell, kaba pynmih ka jingpyrta kaba jam haduh ba baroh ki khynnah ha klas ki la rkhie. Ha kawei pat ka bynta, baroh ka klas ki leit jngohkai sha ka museum ha Mexico, kaba pyni ïa ka rukom im ha Mexico. Ha kane ka jingman jngohkai, ki khynnah ki hap ban trei lang ha ki kynhun ba mar arngut. Ban pynshongshit ïa u Woody, u nonghikai u pynlong ïa u ban ïadon lang bad ka Nell. Kumba ju long, ki arngut ki sdang ban ïakren beiñ bad ban ïashrun. Hynrei mynta ka kynti, ki leh ïa kane hajan jong u statue barim, kaba ki briew ki ngeit ba dei U Blei kmen barim. Katba ki dang ïashrut, u statue u shoh jadu ïa ki. Bad ha ka por miet, haba ki dang thiah, ka jadu ka sdang treikam. Bad ha ka por step, ki arngut ki shem ba ki la kylla met noh. U Woody u la kylla long ka Nell, bad ka Nell ka la long u Woody. Ki sdang ban mad ka jingeh jong ka jingkylla. U Woody u shem ïa ka jingeh jong ka met kynthei, katba ka Nell pat ka sngewsynei haba ka hap ban bam jingbam kaba laitlan na ka jinglong ba ka ju sngewtynnat. Kane ka pynshong shitom ïa ki, bad haba ki ïakynduh ha skul ki pyrshang ban ïakren ban ithuh ba kane ka jingjia ka dei ka jingbakla. Bad ha kaba khadduh, ki pynksan ba kin long kiba jem haduh ba ki lah ban ïoh pat ïa la ka met. Ha kaba sdang, ki ïaid beit beit bad pyrshang ban long kiba burom ha kawei pat ka met. Hynrei hadien khyndiat por, ki sdang ban ïashrut pat namar ba ki sngew ba kawei ka bynta ka pyrshang ban pynkulmar ïa ka met jong kawei pat. Kum u Woody, u jubab ïa ki jingkylli ki nonghikai ha klas, bad ka Nell ka pynhap ïa ki jingbam ha jaka bam. Shuh shuh ha ka jinglehkai football, ka Nell ha ka met jong u Woody ka leh bakla bha haduh ba u coach u pyrta ïa ka bad pynrem ïa ka. Ha ka sngi ba bud, ki met jong ki ki dang sah beit kumjuh bad kim pat kylla sha la ka jong ka ryndiang. Ka Nell ka wan skul da ki jaiñ kiba long kiba formal, kaba pynbitar ïa u Woody namar ba u sngew ba u i kum u briew ba la tymmen. Ban pynlong shuh shuh ïa ka jingeh, u sa tip ruh ba ka jinglehkai football kaba la long ha ka sngi ba la dep ka la pulom, bad kane ka pynbitar shuh shuh ïa u. Ha ka jingkyntait bad pynkhuslai ïa ka Nell, u Woody u wan ha ka sngi ba bud da ki sopti barit bad u leh baroh ki kam ban pynpait ïa ka burom jong ka. Haba ka Nell ka ïohi ïa kane, ka la kyndit bad ka pynkut noh ïa ka jingïadei bad ka samla jong u Woody, ka Brianna. Hynrei ka jingïasyrut jong ki ka dang ïaid shakhmat. U Woody uba mynta u long Colonel, u leit da uwei u briew ba kyrteng u Nicky, uba long u nongñiah beit ban leh ïa ka jingïeit bad u. Kane ka pynsngewsih shibun ïa Colonel namar ba ka la ju ïoh pynbeit ban buh ïa kane ka por tang na ka bynta u briew uba ka ïeit shisha. Hapoh ka jingbha, u Woody u weng noh ha ka por kaba khatduh namar ba u sngewpher ba u dei u shynrang bad un leh ïa kane bad uwei pat u shynrang. Hynrei u Nicky u la bitar. U sa pur khana lamler ha baroh halor ka jinglong jong Colonel. Kane ka pynlong ïa Colonel ba kan sngewsih haduh ba ka la dep da ki ummat. Hadien kane, haba ki la ïakynduh ha surok skul, u Woody u pynshai ba um shym la shim ïa ka jinglong kynthei jong Colonel bad baroh ki khubor ki long tang kiba thok. Hynrei wat hadien kane ruh, Colonel ka dang sngewsih. Kumta u Woody u rai ban leit ïakren bad u Nicky ban ai jinghikai ïa u. U leit sha ka basketball court jong u Nicky bad pyrshang ban bok ïa u. Hynrei um lah ban pyrkhat ba um don shuh ïa ka bor met jong u namar ba u la kylla met. Ha kata hi ka por, Colonel ka wan bad ka la bok tyngeh ïa u Nicky bad pynbor ïa u ban pynpaw ïa ka jingshisha ha khmat kiwei. Hadien kane ki ar ruh ki sdang ban ïabha noh, hynrei u Woody u dang don ka jingkhuslai namar ba ka jingïakhun football jong u ka dang wan. Haba ki pyrshang ban kynmaw biang kumno ki la kylla met, ki kynmaw ba ki la ïasyrut ha khmat u statue jong U Blei Mynbarim. Kumta ki arngut ki leit phai biang sha museum bad ki leit ban ïakren bad u statue. Colonel ka pyrshang katba lah ban pynsngewthuh ïa u statue ban phai biang sha la ka met, hynrei kam lah. Hadien kane ki la sngewthuh ba ka lynti ban weng ïa kane ka jingeh ka long ban ïarap ïa iwei iwei pat ha ka jingïakren kiba kongsan kiban sa wan. Colonel ka hap ban tip ïa ka jinglehkai football jong u Woody namar ba ka jingïakhun jong u ka dang wan. Katba u Woody pat u hap ban pule bha namar Colonel ka don ka interview sha Yale University. Namar ba u Woody u long uba riewspah ha ka bor met bad Colonel ka long kaba stad, ki ngeit ba da ka jingshah hikai bad ka jingtrei shitom kin lah ban pyndep ïa la ka jong ka bynta. Ha ka por miet, Colonel ka leit sha ka party bad u host bad ka sdang ban dih bha. Ha kajuh ka por, u Woody pat u leit sha ka slumber party ryngkat bad ki paralok ba hajan tam jong Colonel. Ha kata ka jaka u ïohsngew kumno ki kynthei ki kren sniew shaphang jong u, kaba pynlong ïa u ban sngew bitar. Shuh shuh ki kynthei ki pynbor ïa u ba un leit leh ïa ka Brazilian bikini wax, kaba pynlong ïa u ban mad ïa ka jingpang ba shyrkhei. Ha ka step kaba bud, u Woody u leit sha Colonel uba dang don hapoh ka jingshitom na ka jingdih ïa ka met ba la dep. U peit ngor bha ïa ka bad kane ka pynlong ïa ki ban kylla jan shuh shuh. Ha kane hi ka rukom ki sdang ban sngewthuh shuh shuh ïa iwei iwei pat bad ki pyrshang katba lah ban pynbiang ïa ka jinglehkai football bad ki interview jong kawei pat. Ha ka miet shuwa ba kin leit ïakynduh ïa ki test kiba kongsan, ki la mynjur ban leit lang sha ka party skul. Hynrei ym kum ka dien. Namar kata, ha kajuh ka miet ha ka por bam, ki ïakren bad la ki jong ki longïing. Colonel ka shem ba ki kmie ki kpa jong u Woody ki la long ki paralok ba jan bha bad ki kmie ki kpa jong ka. Hynrei hadien pat ki khlem ïakren shuh namar ba ka kmie jong ka kam kwah ban ïasoh bad kiba duna kyrdan. Shuh shuh Colonel ka shem ba ki kmie ki kpa jong u Woody ki long shisha ki briew kiba jan mut bad kiba ïeit shisha ïa la u khun. Katba na ka liang u Woody pat u tip ba ka longïing jong Colonel kynthup Colonel hi ki ïohi ba ki kmie ki kpa jong u ki long tang ki briew kiba khlem bor. Haba u Woody u la sngew bitar hadien ba u la tip ïa ka jingsngew jong Colonel halor jong u, u sa mih na ïing ban leit ban pyrshang football marwei. Ha kajuh ka por, Colonel ka pyrshang ban wad ïa u ban ïarap ha ki jingpule, hynrei kam lap ïa u ha la ïing. Kumta ka leit ban wad ïa u bad ha kaba kut ka lap ba u dang lehkai football marwei. Hynrei haba ka leit ban kren bad u, u Woody uba dang don ha ka jingbitar u khut noh ba u la tip lypa ïa ka jingsngew jong ka halor jong u. Ki arngut ki ïasyrut biang, hynrei ha kaba kut ki pynbeit noh ban ym ïasyrut namar ba ki don ki eksamin kiba kongsan ha ka sngi kaba bud. Ha ka sngi kaba bud, u Woody u leit ha ka met jong Colonel ban ïashim bynta ha ka interview sha ka Yale University. Haba u Dean u kylli halor ka poetry, u Woody u sdang kynran bad pynkulmar ïa ka jubab jong u. Hynrei hadien katto katne por, u sdang ban kren shaphang ka jingïeit jong u ïa ki nongrwai rap kiba u khmih ha khmat kum ki nongthoh poetry ha ka juk ba mynta. Haba u Dean u ïohsngew ïa kane, u sngewkmen bad u kyndit jingmut halor ka jingïeit jong kane ka kynthei lane u Woody ha ka met jong Colonel ïa kane ka rukom thaw jingbatai ba thymmai. Ha ka por miet pat, u Woody u leit sha ka jingïakhun football bad u shong hajan ki kmie ki kpa jong u. Hynrei naduh ba sdang jong ka jingïalehkai, Colonel hapoh ka met jong u Woody ka shah pynkhyllem da ki nongïakhun jong kawei ka kynhun. Hynrei hadien katto katne por, ka Nell ka sdang ban ïoh jingmut ïa ka rukom ïalehkai bad ka ïarap ïa la ka kynhun ban khur ki point shuh shuh. Kane ka pynlong ïa baroh kynthup ki kmie ki kpa jong u Woody ban ai jingïaroh ïa ka. Hynrei wat la ka kynhun jong ki ki la sdang ban ïalehkai bha, ki dang donkam point bad jom. Ha ka por kaba khatduh hi, ka Nell ka pyndonkam ïa baroh ka bor jong ka bad ka ïoh ban thep ïa ka point khatduh, kaba pynlong ïa la ka kynhun jong ka kum ki nongjom. Hadien ka jingïalehkai, uwei u nongpynïaid jong ka kynhun football ka college, uba la ïohi ïa ka jingïalehkai jong ka Nell ha ka met u Woody, u ai jingtyrwa ban leit pynïalehkai ha ka kynhun jong u. Bad hadien katto katne, ki arngut ki ïakynduh biang bad ki pynpaw ïa ka jingkmen halor ka jingjia kaba jynjar. Hynrei kiba sngewtynnat ba ki la mad, ki la pynskhem ba lada ki hap ban kylla met bad uno uno, kin burom ban long uno uno ruh. Ha kata ka por u Stachu u sdang pynkhlaiñ biang ïa ka jadu bad ki la kylla sha la ka jong ka met biang. Haba u Woody u la kylla biang sha la ka met la jong, u la shah khring noh da la ka kynhun ha ka jingsngewhun jong ka jingjom. Ka Nell pat, haba ka wan, ka lap ba u Woody u dang ïadoh bad ka Brianna bad ki dang ïakmen lang. Haba ïohi ïa kane, ka Nell ka la sngewkhia, ka mih kynsan na kata ka jaka bad leit noh. Ha ka jingjia kaba bud, u Woody u pyrshang ban kren bad ka Nell, hynrei ka kmie jong ka kam shah ïa u ban rung da kaba khot ïa u kum u bymnang. Hapoh, ka Nell ka ïoh ïa ka shithi pdiang na ka Yale University. Hynrei namar ka dang sngewkhia halor ka jingjia jong ka sngi ba la leit, ka rai ban ym leit sha ka party ha skul. Ha kata hi ka por, u kpa jong ka u wan bad ki arngut ki ïakren shaphang ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Ha kata hi ka jingïakren, ka Nell ka pynpaw ba ka ïeit shisha ïa u Woody, bad u kpa jong ka, uba long u kpa ba sngewthuh, u kyrshan ïa ka bad u kyntu ïa ka ba kan leit sha ka party. Ym tang kata, u ai jingkmen ïa ka da kaba aiti ïa ka jaiñrit bad ki slipper kiba itynnad ba kan phong ha kata ka miet. Ha ka liang u Woody, u la pynbeit noh bad ka Brianna, hynrei lah ban ïohi shai ba ym don jingthrang shuh halor ka jingïadei jong ki. Shuwa ban sdang ka party, ki la shah jied kum u king bad ka queen ha ka skul. Bad haba ki dang ïashad, u Woody u ïohi ïa ka Nell ha ka jaiñrit kaba itynnad. Um shym la lah shuh ban pynsangeh ban peit ïa ka. Bad khlem pynslem, u leit sha ka bad ki arngut ki phla ïa la ka jingïeit jong ki. Hadien kane, ki mih na skul bad ki sdang ban ïakren marjan bad la ki ïing. Ha kata hi ka por, ki kpa jong ki arngut ki la ïohi ïa ka jingïeit jong ki bad ki sngewskhem ha ka jingïalong lang jong ki. Ha ka sngi kaba bud, ka Nell ka leit ban ïakren bad ka kmie jong ka bad ka pynpaw ba kan shim por shuwa kum shisnem ban leit ha ka university. Ka kmie jong ka ka sngew bitar halor kane ka rai, hynrei kam lah ban leh ei ei. Lait noh ban pdiang ïa ka rai jong ka khun. Ka phlim ka kut noh da ka jingkmen haba ka Nell ka rung hapoh kali jong u Woody bad ki arngut ki leit noh ryngkat ha ka jingïeit jong ki. Subscribe na ka bynta kiwei pat ki video kum kine. Khublei shibun.